ki khubor batikna ki yathu ba arngut ki MLA ka People Democratic Front PDF katau ba given MLM na sora constituency but uba bantai dor lingdo na Maukonro constituency kinrung no saka sengsan hima bala lam khmat yak sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA2 ka National People Party NPP hashwa ka election jet nong thawai na soyong constituency ka banlong haka shipotrik jumang jar pulai wala kini ki arngut ki MLA kimpat krensai halok ka jingkmu lik penyeso Henry la ongpat ba ka jingekren kalaya chakmat hapadeng ki nongilam bat ki nongkit kam ka PDF Central Executive Committee la ongru ba ka jingkren kampat syai wala ki don na pedeng ki nongilam ki bapersya bat ki basngoy hap yakani ban kindang simrai haki khindiat sngi banwan lakin khliap lama sendon ya ka PDF lani kinla banmi tangkite ki arngut ki MLA om tang kata kini ki arngut ki nomi khmat ki lapen long ya ka jingkren bat ki nongilam jungki haki consensi shua bakinya chakman kuman syukdo ba ka PDF kalami hakajala house nam arjar khatnyo lengba ki MDC ka Khasils Autonomous District Council but one banjob saungut ki MLA hakalection arjar khatpra katau ba bantedor lingdo uba given MLA uba Jason S Maulong na umsning ba Hamlet Sandoling na MLA constituency uba bantedor labat ya ka menteri hak sarkar MDA1 hadu bakut kasamoy trekam jongka house nam arjar pulai hashwa collection MLA araja arpulai uba Hamlet Sandoling but uba Jason S Maulong klai no ika PDF but yakun pat ika collection MLA araja arpulai nak NPP Henry Baro arngut ki klemla banpoi syakathong Henry ba bantai dor but ba given ki bala aireng nak PDF kila job yang bat mantapat kinlei benyeso lang no syaka NPP Shushu loong ba kini ki arngut ki MLA ka PDF ki bakersyan lang ika sarkar MDA2 kin yo ka wei ka menteri hakaba kin yabha lang hapadeng jongki mar ars nem tam haba keli ya kadau ki tulong khubor ki thu ba kimyo I ya kalawei ka basngain lada kindon ha ka PDF namar ki sngotu ba kinumla le ai tang arngut ki amli bat kumta ki perkhat ban pinya so lang no baro syaka NPP kumta lada kini ki arngut ki le so lang no syaka NPP ka bala job arpun reungut ha election MLA araja arpulai kanyo ya ka number ka bolong arpuprangut bat kinang apat sayo kertong jongka na soyong constituency uba samlin malngyang la unjob neam ha election ka banwan da kini ke jingtmu yaso kini ki arngut ka UDP kadang up yu kortong jongka uba sensar lingdo hak election MLA na soyong lesi kan la ban syapan ham no nak sarkar MDA2 kenang ba ka jingpha ka menteri kan khamsuk ya ka NPP bat ki sengsan hima ki baite lang bat ka kum ka BJP HSPDP bat ki MLA khlamseng